ïa ki riew dakaid, wat ju buhrieh ïa ki dur ki jong ki. Phi dei ban pyni beit ïa ki dur. Kane ka jingïalang ha kane ka nohphai sngi kaba mynta. Ai khublei ruh ïa ki para nongkitkam jong ka State Youth Wing, jong ka seng VPP, naduh secretary, ki dkhot baroh kiba la pynbeit pynbiang ban pynlong ïa kane ka jingïalang hangne hapoh Mawtpharan. Te nga ai khublei ïa i President jong ka Women's Wing, Kong Felita Syiem, ai khublei ïa i Kong Dewi Tongper, ba long Vice President, ba long MDC na shapoh Jaintia Hills, ba la ai ïa ki jingkren. Te nga ai khublei ïa ki nongkren baroh kiba la ïakren shakhmat mynne. Naduh i Kong Mary, iba dei na ka Meghalaya AIDS Control Society, ïa kaba i la phone, i la pyntip mynhynnin ka sngi ïa ngi ba i kwah ban ïadon bynta lang ha kane ka sngi kaba mynta. Te khublei shibun na bynta jong i, bad khublei shibun ruh na bynta i Kripa Outreach Foundation, i Kong Larissa Lyngdoh Kiri, iba la ai ruh ïa kito ki jingkren kaba mynne. Te nga ai khublei ruh ïa u MLA jong ka Mawlai Constituency, uba la pynshit pynshngaiñ lem ïa ngi kum ka Youth Wing ba ngin ïaid shakhmat na ka bynta kane ka program ka jong ngi. Nga ai khublei lang ïa ki MDC kiba pher kiba pher, ngan ym jer kyrteng shuh, na Ri Lum Jaintia, napoh KHADC, kiba la ïadon lang ha kane ka por kaba mynta, kiba long kum ki hynmen ki jong ngi, ban ïa wan lang ha kane ka por kaba mynta, ban ïa ai mynsiem lem na ka bynta ka VPP State Youth Wing ki jong ngi. Te nga ïeng hangne ban ai khublei kyllum lang ïa ki paidbah baroh kiba la ïadon lang ha kane ka por kaba mynta, ki longkmie, ki longkpa, ki riew rangbah, ki khun samla, kiba ïadon shisha ïa kata ka jingsngewkhia haba ïadei bad ka jingjyllei jong une u drugs ha kane ka ri kaba ïeit ka jong ngi. Nga ïeng hangne kum President jong ka VPP State Youth Wing, bad kum ka party VPP State Youth Wing hi baroh kawei, ngi dap shisha da ka jingsngewkhia. Bad nga ai khublei ruh ïa ka party hi baroh kawei, ki nongïalam kiba ïadon lang hadien jong nga, jong Bah Gross, jong Bah Erpis, bad khamtam eh ïa u President, uba rangbah duh jong ngi, Bah Ardent Miller Basaiawmoit, iba la ai shisha kata ka mynsiem, iba la bthah shisha ïa ngi ban ïaid shakhmat ban pynlong ïa kane ka jingïalang hangne hapoh Mawtpharan. Te na ka liang ka jong nga kum u President jong ka Youth Wing ha kane ka por kaba mynta, bad kum ka party baroh kawei jong ka Youth Wing, ngi dap da ka jingsngewkhia. Namar ba la jur palat, la jyllei palat ki nongdih drugs hangne hapoh ka ri kaba ïeit ka jong ngi. I jaitbynriew ba tang shi troh, ba ngi don tang 19 lak, 20 lak, hynrei da ki lak mynta ki nongdih drugs ki la don hapoh ka ri ka jong ngi. Hooid, ki don kiba kynthoh ban ong ba, oh, ki la mih ki nonghala surok, ki la mih ki ksew surok ban shu im beit tang hapoh surok, ban ïahala, ban ïapynkulmar shnong. Hynrei nga ong ïa phi, ngim sngap ïa kita. Hynrei ngin ïaid shaphrang. Ngi don ïa ka jingsngew, ngi don ïa ka jingsngewkhia na ka bynta ka ri bad ka jaitbynriew. Ngi don la ki jong ki khun ki kti, ka dang lah kumba ngi kiba hala hangne hapoh Mawtpharan, kaba hala hapoh surok ïa kaba kito pat kibym nud ban mih shakhmat, kibym leh ei ei ban ïada ïa ka ri bad ka jaitbynriew. Katno ngut ki kmie ki kpa kiba lynga baroh shi miet, ki khun kim pat wan phai. O ki la pyrkhat, o imat u la accident, o imat u la shah shoh, o imat u la overdose. Katno ngut ki kmie ki kpa kin khih khuslai ban ïeh ïa ki ïing ki sem ïoh shah tuh. Lada u khun u dang pang, hato ki kmie, lada ki khun ki dang pang, hato ki kmie ki kpa ki nud mo ban khawai ban leh tamasa ha ïing ha sem? Ka sorkar jylla ka long kum ka kmie kpa ïa ngi lang baroh. Bad mynta ki khun ki dang pang ha u drugs bad ki dang pang ha ka HIV. Hynrei mynta ka sorkar pat ka wanrah ïa ki jingkhawai, ka wanrah ïa ki tamasa kiba pher bapher hapoh ka ri ka jong ngi. Ka dang pynshlur, ka dang ai ding shuh shuh nangne shakhmat ïa kine ki kam sniew, ïa u drugs uban rung. Ba ki khynnah samla ki jong ngi kin ngop ha kum kine ki jait jingsniew. Ngi i ha kine ki khyndiat bnai kiban sa wan, ha une u tlang uban sa wan, ngi la i kin sa don ki tamasa kiba pher kiba pher. Ko sorkar jylla, ngi kyrpad ba khamaste ki tamasa, ki khun samla jong ka ri bad ka jaitbynriew ka jong ngi kim ïoh nong ei ei na kane ka tamasa. Hynrei kin shu kut ei ha ka jingim ka jong ki ha ki jingsniew kiba pher kiba pher. Bad ha kane ka por kaba mynta, hooid ki don kiba ong, leh aïu kita ki jingïalang, shu kut beit tang ki awareness program. Ngan ong ïa phi, em, ha kane ka sngi kaba mynta, na ka liang ka VPP State Youth Wing kam shym wan ai ïa kata ka awareness program ha kane ka por kaba mynta. Ka ïeng hangne ban ai ïa ka message kaba thikna, ban maham ïa ki nongdih drugs, ïa ki nonglute, ïa ki nongtuh nangne shakhmat. Namar ngi la i ba ki nongdih drugs mynta ki la sdang pyntriem ban sdang ban leh mar ha ki kam ki jong ki kiba pher kiba pher. Ngi la i ki jingshah tuh ki ïing ki sem mynsngi mynshai. Nga tharai phi la i social media ha Mawlai, hapoh Mawlai Nongkwar. Shah tuh dang step pyrngap, haba ki trai ïing ki ïohsngew ki la ïa mih shipara. Hynrei uto u nongdih drugs, kito ki nongtuh ki leh kumno? Ha por ba ki bat kine ki trai ïing, ki sei da ka dakar, ki sei da ka tari, ki mait ki dung ïa ki. Bad phi la i ruh, mynta ki nongdih drugs ki la pyntriem shuh shuh. Mynta lei lei ki la leit ban attack sa ha ki skul kiba pher kiba pher. Ki la sdang ban pynap tari ïa ki khynnah skul, ban ïoh tang 100, 200 ruh ka la biang. Ngan ïathuh ïa phi, ki nongdih drugs ki la sdang ban pyntriem, ki la sdang ban leh badang. Bad nga ong ïa phi, ha kane ka por ka mynta, ka VPP State Youth Wing kam kut tang ha ka jingkren ha kane ka sngi kaba mynta, bad kan sa leh da ki kam nangne shakhmat. Ka maham jur ïa kine ki nongdih drugs, ïa kine ki nongtuh, ki nonglute, ba lada ka lap ka VPP State Youth Wing kan ym map. Ngin bom, ngin tied beit nangne shakhmat. Wat mut phin lait da kaba suk. Oh, phi dih drugs, da phi la lut pisa ban thied drugs, sdang sa ban mih ban leit lute ban tuh na ki ïing briew. Bapli mynne ruh ngi dang i ha Mawlai Slekariah, la dang em bakla. Khynnah bapli, la ka trei bylla, la ka trei shitom, la pynlang ïa ka pisa. Hynrei ki la shu wan rung kita ki nongtuh, ki nongdih drugs, ban kyndang ïa ka ïing ka sem ka jong ki, ban tuh, ban rong ïa kata ka ksiar, ban rong ïa kata ka pisa ka jong ki. Ki la trei shitom, hynrei shah tuh shah lute. Hato kam pynbitar mo ban ïohi kum kine ki jingjia kaba jia ha ka ri ka jong ngi? Bad sa kawei nga kwah ban ong ha kane ka por ka mynta, khamtam eh ïa ki pulit jong ka Meghalaya ka jong ngi. Bad nga kyrpad rit da ka jingsngewrit ruh ïa ki media ha kane ka por kaba mynta, ïa ki riew dakaid wat ju buhrieh ïa ki dur ki jong ki. Phi dei ban pyni beit ïa ki dur, khnang ba u paidbah un long uba husiar, un sngewthuh ba un ïohi ïa kita ki dur jong kita ki nongdih drugs, lane jong kita ki nonglute, lane jong kita ki nongtuh. Bad ngi ruh kum ki shnong ki thaw, kum ki nongkitkam jong ki shnong ki thaw ruh, kin suk ban ai report sha ki pulit ruh. Namar lada u pulit u kem, u pynbuhrieh dur ïa ki, lashai ynda la pyllait kine ki juh ki briew, kin leit sha iwei pat ki shnong, kin leit wad ïing wai, ki shnong kin ai, ki trai ïing kin ai. Te ym don ba tip. Te nangta kin leh ki juh shi juh ki kam, kin ïa khaïi, kin ïa dih drugs, kin ïa dih drugs. Te hato kane kam long kaba ma? Te nga ong ha kane ka por kaba mynta, ba ki pulit, bad nga da kyrpad ïa ki press ruh, ki media ruh bapher bapher, ba ki dei ban pyni dur beit ïa kine ki riew dakaid. Ka jylla ka jong ngi ka la jot, ym don jingshngaiñ shuh ha ei ei. 10, 15 snem mynshuwa. Kam da jur phi haduh kane kane. Une u drugs lane ki nongdih drugs, hooid ki don hi katto katne. Hynrei lada ngi ïa compare pat kaba mynshuwa kaba mynta pat, nga trai phi la ïa sngewthuh. Ka jingjyllei jong kine ki nongdih drugs ka long kaba shyrkhei bha haduh katta katta. Kum nga long mynne, jylla ka ri kaba tang shi troh, ngi don tang kumba 19, 20 lak, hynrei te ki lak ki nongdih drugs ki la don hapoh ka ri ka jong ngi. Balei haduh kane kane ka jia ka ri ka jong ngi? Ngi buh ïa kata ka jingkylli ha kane ka por kaba mynta. Mano ba wanrah drugs sha kane ka ri ka jong ngi? Mano ba don kti ban supply ïa kita ki drugs? Balei ki pulit ki shu kem beit tang kine ki barit ki baria, tang ïa kine kiba dih drugs, hynrei ngim ju ïohi ba kin ïoh kem ïa kita ki main supplier? Dei ne ym dei ne? Ngim ju ïohi ba kin ïoh kem ïa kita ki main supplier. Nga sngewbha ha kane ka por ka mynta, ka bor ka don ha ka sorkar, ka VPP kam pat don ïa ka bor. Ngim lah ban kem ïa ki nongdih drugs, ngim lah ban investigate ïa ki. Hynrei ngi don pat tang ka bor ban kren. Ka bor ka don ha ka sorkar, ngan ïathuh ïa phi. Naduh ka administration ruh ka don ha ka, ka police ruh ka don ha ka. Ki checking gate kiba pher bapher ruh ki don lut kylleng kylleng. Ka bor ka don hapoh ka sorkar jylla. Te balei pat kam lah ban pyntreikam ïa kane ka bor ka jong ka? Katne u drug crisis uba la ktah shisha ïa ka ri bad ka jaitbynriew ka jong ngi. Ngi i ïa ka statement jong i Health Minister, iba la ong ngim pat lah ban deal ïa une u drug crisis. Kumno kumta in shu kren kutlad, kat ka minister in kren kutlad kumta. Bad mynne ngi la leit ban jurip ïa ka Civil Hospital, bad ngi la lap shibun bah ki jingduna hapoh ka Civil Hospital. Hynrei lada ngi pan, hynrei ynda ngi la pan appointment pat bad i Health Minister, haduh mynta ngi khlem ïoh na ka liang ka VPP State Youth Wing. Te nga sngewbha ha kane ka por ka mynta, na ka liang ka jong ngi kum ka kynhun, ngin ïaid shakhmat. Ngi maham jur ïa kito ki nongdih drugs lane ki nongtuh. Nangne shakhmat, wat shong sha ki kyndong ki kynshrot. Namar ka VPP State Youth Wing kan sa ïaid kylleng kylleng nangne shakhmat. Khie leit sha la ki ïing ki sem, wat pyndik ïa ka imlang ka sahlang. Kylla kaba mut, ka por ka dang don, phai sha u duwai, phai sha U Blei, duwai. Leit sha ki jingïaseng, leit sha ki ïing mane, ka por ka dang don ba phin dang, ba phin kylla nangne shakhmat. Te na ka liang ka jong ngi, ha kane ka por ka mynta, ngi sngewbha ban ai ruh ka jingmut ha kane ka por ka mynta ban kyntu ïa ki bor sorkar, ban kyntu ïa ki bor pulit khamtam. Ko police department, wat nym shong kli kti than. Pynjur ïa ki patrolling kiba pher bapher ha kylleng kylleng, khamtam eh ha ki skul ki college. Namar kumba nga la ong mynne, kine ki nongdih drugs, ki nong supply drugs, ki la sdang ban target ha ki skul kiba pher kiba pher. Ïoh tang 100, 200 tyngka ruh ki la biang. Ngi kyntu ruh ba phin buh ïa kita ki rehab center, ki counselling man ki district, bad phin buh ruh ha ka dor kaba jem. Bad shuwa ba ngan pynkut, nga kwah ban ong kumne: Spare the rod, spoil the child. Pyntyngkan ïa u dieng, un jot u khynnah. Mynshuwa ba ngi tang shu leit lehkai, ngi slem ban wan sha ïing, la shah sympat. Katno ngi tieng ïa la ki jong ki kmie ki kpa. Mynta pat shah sympat kylla, shah bom kylla. Shuwa ba ki khynnah, ki samla, ki khun ki jong phi ko ki kmie ki kpa, kin ngat ha ka kti u shnong lane kin ngat ha ka kti pulit ban shah bom, ban shah tied, bom shuwa ma phi, sympat shuwa ma phi. Bad lada phim nud, phone ïa ngi ka VPP State Youth Wing, ngin wan ban sympat ma ngi ban pynkylla ïa kita ki khun samla ki jong phi. Te tang ine i kyntien, khublei shibun, khublei shi hajar nguh. Im slem ka Ri Khasi, im slem ka seng VPP.